khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka janmiet jong ka 3 tarik u Nailar, ki paidbah ki la ïoh ban kem ïa uwei u nongtuh, katba arngut pat ki la lait phet. Kane ka jingjia ka la jia ha Laban, ha kaba kitei ki lai ngut ki la leit pajut ïa ka pla jong uwei u briew ïa uba la tip kyrteng kum u Rishon Das, bad ki la ïoh rong ei 10,000 tyngka. Ki paidbah kiba don ha katei ka jaka kaba long ïew ki la ïoh bat ïa uwei na pdeng jong ki, bad la aiti ha ki pulit jong ka Laban Police Station. तो इधर में आके वो तो हम बोला, वो तो पप्पू का दुकान से वो तो दवाई लेगा। उसका बाद हम वो तो बंगाली को स्कूल का ऊपर में उधर। तो इससे एक ठो लड़की और दो ठो लड़का ऐसे। तो वो ठो लड़का और वो ठो लड़की हमको ऐसे पकड़ा। पकड़ के हमारा हाथ ऐसा कर रहा। तो पीछे तरफ एक ठो लड़का आया, आके ऐसा पॉकेट में हाथ डाल के पूरा वो तो 10,000, वो तो समथिंग, पूरा कमती बेसी होगा 10,000 आसपास। फिर वो तो जो पैसा हमारा निकला ना, उसके बाद हमारा गला का चेन आया तो ना, ऐसे वो तो पकड़ के, फिर हम ऐसे पकड़ लिया, ठीक है, हम ऐसे पकड़ लिया, पकड़ के हम बोला, नहीं, वो तो जाने नहीं देगा, पैसा लिया लो, लेकिन वो तो जैसा तैसा हम ऐसा करके रख दिया और वो तो लड़का भाग गया। फिर वो तो जो मौत है ना, वो तो उसके बाद लड़का लोग बोलता, उधर जा रहा है, उधर जो जा रहा है, जा रहा है, पकड़ो, पकड़ो, पकड़ो। ये लोग आके इधर में पकड़ लिया, वो तो गोपाल स्टोर का सामने में पकड़ लिया। पकड़ के सब आदमी जमा हो गया, बोलता है, वो तो पहला भी ऐसा किया, अभी भी ऐसा किया, बस इतना तक। फिर हम सर लोग को बोला, इधर आया, हम बोल रहे हैं, 5 मिनट सर, हम घर से आ रहे हैं, हम तो वही सेवा बैठा हुआ है, बस इतने ही है कहीं। I dang ïoh ba, i dang wan na ïew kein, i dang wan na ïew di jhur. Di jhur, 7 baje mynstep u leit. 7 baje mynstep u leit. Te por ba wan mynta, i ka kyrduh ke ïew ni. Ïoh 10,000 na pla, don kawei kynthei, bad arngut shynrang. Te shi kynthei bad uwei shynrang ki la ïa phet. Ïoh kem ïew ni kein mynta. Ïoh kem ïew tu khynnah. U dei ka Nepali. Baroh lai ngut ki dei Nepali.